ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan looms hop ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka 3 Olives Restaurant bala Plie nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka bio bubble antivirus coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka jakai le kai bapaw ha Shillong bala yada na ka bio bubble antivirus coating bala le da ka Meva Enterprise Kajingdon jongga Civil Hospital ha Nongstoiñ West Hills District ka Longshisha ka jingmentoy ka bakraw ya ki paitba Nongstoiñ jongga thain nrei gat banang mi kisngi ka ne ka hospital ka badon shispa tali ki jingthia ka lakham shitam ban ai jing shakri yo paitba ka thain namar ka jingkhap nia kumta ban kampan sok shushu ya ki paitba nakaliang jongga Sorkar lengba ka tanat ka kot ka khia kalashnaru ya ka Maternity and Child Hospital ka basan phojing thia hapo ka shnong Upper New Nongstoiñ da ka jingthmu ban ai jing shakri kerpang tang ya ki Longkmie lembat ki Khunlung khanna penban ka longpat ka aka ka basngausi namar hadu menta ka Sorkar jela kampatla satya ban Plie paitba ya ka ne ka Maternity and Child Hospital ka basan phojing thia hapo Sor Nongstoiñ wala ka jingshna ya ka ne ka hospital kala dep na dong shadong ka ni ka hospital ka beran de po apa ni Nongstoiñ ni ka MCH hospital ka de 50 bedded basan phojing thia ni bukan ni ka hospital kan pe ya ki Longkmie kan thai ini nuji pangkan thai bat yaki Khunlung ta kini berkhoi ki dan lam ka civil hospital ne te ndai dangi ayo pat ikate kumut ka civil kan long kham tulut no ke ti kan pet kan ni hospital kan long belong ka di sidas kan pet bitik tang yaki kan thai bat Khunlung ya kan ni hospital haduk menta tin pat Plie tang ba ka building hi internally kila alo 90% la complete ne sa syabani ska light to glass dang astat hi nang ta ka umru menta di nama persektan peran kami ka quarantine center nang bentaki staff le ki bale duty covid tika umi mentar midon dai ban officially te kan pat Plie hingga pat function e ka te kan bun hang jinga kan tam e ki mo ngi filo kan ni hospital kan pe ki Longkmie ki Khunlung ne bat ki jimpang ki wede bat ni jimpang kan thi baro kan long metik balong kan istan stemut kajing rapat mentoy bahai paiba hanjungan ka thai nama haduk mentahi ni don lam possible tik bakhi hi baka civil hospital ni ponong stel galong khamya ni kajing duna joga jaka ni kamra ti nda don la kajong kumut kan khamsuk shibun ni ki priyo